nakabanta kani kalat ke papi pen kre ban pen kelakasi ya ke ke ba u chief minister ulakren hapo assembly nakabanta ki basngotu pareng ka bahabe ban sngap ya ka live telecast ke bala ai na po assembly te henry namta ki parlok lese ki bomso tu pareng ngan persangkat bangala ban batai leng ba ki slides ki ba u chief minister ula penun kam hapo ka house u chief minister ula present lane ula ai ka mang tengka hakaba ka kamai ka ji lane ka budget kaba ula penmang kalong bangin poi syakathong baka kamai ka ji ka yau ka hat jongi kan poi syaka $10 billion economy te kata ka projection jong UCM kalong ka badai namar ba katkum ka records ke bala pen iha ka slides ngin yewi nadu usnem arhajar khat kendai hagane ka budget ula present ya ka mang tengka lane kata ka business bat ka kamai ka ji ka ban poi syaka laifu arhajar chispa nyopon riu klur kat nang yai kapor lada piu i uneu khnam kanang kiu arhajar kendai ngipej pan house nem arhajar arfulai kalapoi syaka saupon riu hajar sanspa san puwei klur ngipej house nem arhajar arfusau kadai san pula hajar san punyo klur tika projection katkum kane ka lenti yai kabau chief minister u project nam ta ka jala ka jongi ka long ba house nem arpo arfusan bat kat dakut usnem arpo arfun riu ke financial year kane ka financial year ngin sapoi syakathong ba kata ka business ka jongi kan poi syaka nriu fun riu klur nriu spa saufusan nriu fun riu hajar nriu spa saufusan klur tingka haka kamai ka ji ka jongi kata ka ekonomi ka bangi ong te kaneka jingpen i lengba ki numbers ajong ki snem ki balalek bat ka trends lane ka lenti ya jong ka sarkar ka jongi ngim artatin bangin sapoi sya kata ka $10 billion economy lane kaba prapusan hajar klur nyau spa prapu nyau tengka katkum kini ki numbers next tinginnya pej ru menta kendian ka ke bau chief minister ula ai hapo ka house ka jingdon pisa baro jong ka jela ka jongi hangne lapen i kane ka rong stem kadai ka jing sim kelyang lane ka ram une ubalong dark green jerngam kadai ka scheme na ka sarkar pedeng une light green udai ka jingmi na po ka jela ka jongi hi bat une lanjrit kadai ka total ka jingyo jong ka jingpen mang tengka tenginnya pe nganom lek sadu usnem arhajar khatsau hanringin pe tang financial year arpo ar hangne ka projection kadai khan riu hajar sanspa khandai fuwei klur kata kadai ka total ka jingdon pisa hakaba nakaram kadai tang arhajar khatwei klur kabayo na ka central government kadai lai hajar arspa anru klur kapisa ka bambi tang napo ka jela ka jongi kane gadon hadu khatwei hajar lai spa khat khandai klur kabamun baro ke jingmang jongi ban pelut pensep kababun hi kawan na kayo ka kot jong ka jela ka jongi tekane gade ka jong usnem arfo arfo lai kala nang kiu arfo sau kala nang kiu te hakane ka budget ka bamenta u chief minister ula ai ka projection bana ka jing shimram ka jongi la project lai hajar praspa khatwei klur lengba ka jing yo na ka central government ngin sayo kane gade ka projection nriu hajar nriu spa san pau klur Henry pinda pe hangne ka ka bambi napo ka jela ka pisa naki benta ba per ka poi hadu khat pra hajar knai spa nyo punyo klur Kamamot ba
Kajing pelut pisah ke baka sorkar ke penmang na kamenta usnem arpusan arpun riu. Ka total kadai arpu kendai hajar saus pak lai pu prakulur Henry ka babun na kane kadai na ka pelatengka jong ka jela jongi hi. Di kane kalong kumban pensyai ya kajing semutu bakla ki pai ba. Bala simram palat te Henry habangi pe ya ka nombar. Ka ei ka bami na po ka jela ka jongi ka kamhe ka kambun ban ya ka bangi simram. Tengin dapat hang ne wat dia kata kajing simram ru hau nadu usnem arhajar khat lai hadu arhajar khat pra kadai arpun riu point nyo persen. Tehan rei nadu arhajar khat pra hadu arpun riu kala nang hiar kajing simram. Kane ka pen iba ka sorkar kala bante lakam ya kajing pelut pensep na ka banta ban penkentiu ya ka jela ka jongi. Next slide. Tehang ne ka pen isai kedar ya ka ei ka bau chief minister ula pen i hapo ka ying dorbar. Baro kajing pelut pensep la pia haki arbanta. Kawai ngiong ka revenue expenditure hakane ka jinglut jingsep kadai ha ka basiu tulap siu pension kini ke badai ban lut baik man ubnai. Kabaar kadai ka capital expenditure kabamut ka jing pelut bantai surok bantai building thamai office thamai school thamai baro ki jingtai ki bathamai. But une ulain barit upen i ya ka total expenditure. Tehang ne pini i wat lakas dang nadu usnem arhajar khatsao ngan syukudeo tang nadu usnem arpo ar. Ka revenue expenditure kamot ka jinglut jingsep bansiu tulop ki skim ki baper ki balayai lupa ki pension ka jinglut kadai khat lai hajar ruspa arpo klur te hausnem arpo ar hakabe dei bat ka jing pelut pensep banshna surok banshna ki school building ki bathmai ka sorkar kala pelut lai hajar san spa arpon riu klur. Nginwan syausnem arpo sau ka revenue expenditure kumbang ala batai mene ka bangi hab ban pelut baik ka siu tulop bat kiwi ka poi kan riu hajar san spa sau klur. Bat ka jing pelut ban shna surok ban lek ki development ki bathmai compare bat u arpo ar hausnem arpo sau kala jan poi arsya kabamut san hajar arspa alai fusau kulur tingkah. Teke ei kabau chief minister u project na kabantau kane kamang tingkah arhajar khat arpusan arpun riu kalong. Na kabanta kitu ki jinglut kiba ladon lupa ki bangi hab ban pelut kum ki tulop bat kiwi kumbang ala ajar kerteng ka jing penmang kalong arpo hajar san spa san pun riu kulur tingkah. Henry ladangi pek pat hang ne na kabanta ki project ki bathmai ki jing pelut ki bathmai ki jing tei ki bathmai ka sorkar ka penmang hadu pra hajar saus pa andriu pu kundai kelur kala ya ferbun adu usnem ar hajar ar posau kala jan long arsya tikane ka pen i lengba kine ki numbers amdei basyukuran tam lane ka basyukop lengba kine ki numbers ka pen i ba ka sorkar kanang la ban kentiu ya ka jela na ka wei ka snem sya ka wei ka snem. Tengah tharai lengba kini ki numbers ngila ban yo i ka capital expenditure ha usnem arhajar khat lai hadu arhajar khat pra ka dei tang lai point lai persen tehan re ladangi pej mentan adu arhajar khat pra hadu arpun reu kan sapoi hadu arpo lai 0.8%. Kabamut kalatam hadu prasya di lengba kini amdei ka basu yokop halenti singkin nanrai lengba kini ki numbers ka kedau syai ba ka sorkar kawan ra ya ka roi ka par hapok ke jela ke jongi. Next slide. Hangtai ka tho increase investment across sectors. Kamut kajing penmang pisah, kajing pelut pisah ka sorkar haki bentah baper haka baide bat ka pule ka putih. Une uba long dark green udai jong snem arhajar khat prakat kendai but light green kedai ke projection nam ta snem arpusan arpun riu. Tila da pipe yang ne arhajar khat prahadu arhajar khat kendai hak baide bat ka pule ka putih ka jing pelut hang ne kedai
ar hajar saupusan kelur. Henry lara pipek menta haus nem arpusan arpunriu ka jing penmang jong ka sorkar kalapoi lai hajar rius pak san pusau kelur. Kala kiu bon na u ar hajar. 50%. Mo hakitin kasingi ong kala kiu lajan arsya. Hagabai dei bat kakoi kakia. Haus nem ar hajar kat pra kat kendai ka jing penmang kadai si hajar nyau pau kelur tengkah. Na gamenta usnem arpusan arpunriu ka jing penmang kala kiu arsya. Na ka si hajar nyau pau syaka ar hajar sispa nyau riu kelur tengkah. Haka CNRD ki blok ki jongi. Ar hajar kat pra kat kendai ka jing penmang ba ka jing pelut kadai tang nyau spa prapulai kelur. Henry mentaus nem arpo arpusan arpunriu kala kiu arsya tam. Syaka si hajar kendai spa riu ar kelur. Ke finance. Kaniru kala kiu nak si hajar kelur, syaka si hajar praspa san pu ar kelur. Haka planning. Lada pipek haus nem ar hajar kat pra kat kendai kadai tang ar spa kendai kelur. Henry menta kala kiu hadu prasya tam. Kala poi syaka si hajar riu spa kendai pun riu kelur. Ke power. Kaniru haus nem ar hajar kat pra kat kendai kadai tang ar spa kat lai kelur. Henry menta haus nem ar pusan ar pun riu ka jing penmang kalalong nyau syak. Kala poi syaka si hajar san spa kat pra kelur. Nagamenta ke police department. Mensua ar hajar kat pra kat kendai kadai tang praspa prapulai kelur. Menta lapen kiu palat ia ka sisya siteng. Syaka si hajar saus pak kendai pau kelur. Ladang ipek ia ka tenat arban ka jing penbahai ki sor bat ki taun ki jongi. Ar hajar kat pra kat kendai kadai tang kendai pulai kelur. Menta lapen kiu hadu kat sau syak tam bat ka jing penmang kalong si hajar lai spa nyau pulai kelur. Ka PHE. Ar hajar kat pra kat kendai kadai tang sau spa prapulai kelur. Menta usnem arpusan arpunriu kala kiu arsya tam kala poi syakasi hajar lai spa sau punriu. Tekane ka table ka graf ka papen ing ne ka kedau syai ba ka sorkar ka nangyai kisnem kadang penkiu ke jing penmang tengka ka jongka nam ta ka jing mentoi pai ba. Next slide. Tementah hang ne ngini apek. Kane kadai ka slide ka ba chief minister ula batai ba pok ka house dei na ta ka dau ka mga ong kitu ki banang pareng page ya katuka recording na po assembly. Te naga banta ke bam so thu pareng ngan persyang ban batai ka tin khasi kanuksa ka ba UCMUI ka long kum kane ka scheme Special Assistance to States for Capital Investment. Mentaus nem ka jela ka jongi ka sayo ara jar saus pa san poklur naka sorkar pedeng. Te Henry kane ka pisa la ai po rengi hadu san post nem ban siu yaka. Amdei hapo san nem, amdei hapo post nem, amdei hapo arpo Henry san post nem la ai po re ka jela ka jongi ban siu khoi yakane. Teki briu ki bala pule kerpang hak baide bat ke finance maki ki ong ladakane ke pisa hadin san post nem nakabanta ini ipisa ar hajar saus pa san poklur hadin san post nem ka ika dor jongka mentah tika dor jongka ne ke pisa san post nem hadin ladangi Kenya ka mentah ka sengi kat no ka syong dor ka dei prapulai kelur. But Chief Minister ula ong ba baro ki jela ki ba simram lane ki bayo ki jingirap naka sorkar pedeng ngi dei ban tep pisa ha kata ka bangi ong ka consolidated sinking fund contribution man usnem hapsiu 0.5% jongane ka amount ka bamun ka sorkar jela ka jongi ki tep kat ar klur man usnem anda kut kata ka por ban tep ya kane ke pisa ngin sadon pisa daka bangi tep kan salang hadu san hajar sispa san pusan kelur
Ladangi day ban penpaino ya kata kepisah kata kaporru kepisah ngiladon arsya. Ngatrai kalau nggak basai. Kane kadai kepisah kebamangi ngithep man usnem, but suaban kut kesan pa usnem kan salang hadu san hajar sispa san pusan kelur. Anda kut kata kesan pa usnem ngihap ban siu tang ar hajar saus pa san pa kelur. Kabamut ngidon arsya kepisah ban penkuit ya kata keba ngishimram. Dehang ne ba UCM Ukraine kasih hapok ke house uong ba kane kepisah kalong kum kepisah ba yo kalong kum ka grant bat kata ka jingpen sutu bakla ki sinong ki thau ki jongi ba ka sarkar kala asimram palat ki khun ki siu jongi ki haban siu ya karam ka jong ka sarkar kata kalong ka bakla dinangta chief minister ulakren ru hagabai dei bat ki externally aided programs lane projects. Hakine ki nyeus nam ki balalek ke sarkar jela ke jongi. Kayo hadu nyeu hajar saus pa arfu nyeu klur. Te Henry na kane ke nyeu hajar saus pa arfu nyeu klur. Ka sarkar kahap ban siu kat no sya ka sarkar pedeng. Lane sya kita kinong be pisa. Ngihap ban siu tang nyeu pa saufu ar klur. Dedehang ne bangi ong ba ladang ngiting ban sim kabu ya kabak ka sarkar pedeng ka plilenti kalong ba ngipen saadin ni ka jela. But hagane ka slide chief minister ula ong. Kano ka skim na ka sarkar pedeng ladang isim kadai ka jingpen mang tengka ka ba kendai po lasipo. Kabamut ladang isim sispa tengka ka jela ka jongi ka hapsiu tang sipo tengka kendai po tengka enirap ka sarkar kemi lengba ki funding agencies baper. But ya kata ka kendai po tengkaru ka jela ka jongi kam don kam mansiu lut. Ka don kam mansiu tang prapo persen jong kata ka 90. Kabamut kano ka skim syubu ka poisi klur ka bangi sim na ka sarkar kemi ka sarkar jela jongi ka hab bansiu tang arfu fralak but nyeufu arlak kalong kepisah ba yo ke grant. Tedehang ne ngiyo ba ka sarkar jela ka jongi la peniat bahaya ka kabinet ringkat badu chief minister ki alam ya ka jela ka jongi nakawai ka por nakawai ka snem sakawai ka snem ha ka jingkiu ha ka lentiyat ba kayo ka kot. Kublai sibun.